Kubor nakaslem jong nongsan hima. Kajing jong kinongrem lakadei halor kadawai sbo kador kamur kajing shaot kilo bat kiwei di kimat kibam da don tan kiba pai kmat ban pen nakaliang ka menteri ketunat ka rep karyang ka Dr. Mazel Amperin Lingdo bentak sengi kalalum ki officer bat kinongelam jong kinongrep banyak keren sani halor kijing kiba kinongrep ki yakendo haba keren bat kinong thok khubor kakong Amperin kalaya thu bahagani ka jingyalang kilaya keren halor kumno ban pen klan ka rep karyang bat ban pen klan batru ban pen biang yo sembai lakadei yo pan kiwei kalau ongru bakilaya keren halor ban thong yo utit namar ka ayom jongi ka biang bha ban thong yo utit kamtam hakit lom ki bala ban thong namar ka ni kan long kalat ka babha hakayo ka kon kalau ongru bahagani ka jingyalang kilaya perkat ban donno de komiti ka ban pet halor kani ban shuong policy klem trekam kan long ka babakla shibun bat ngilaya perkat ban pet lang ya kataru bat ngitip baka jela jongi kade ka jela ka babun kide kin nongrep henrengi terang bagi nongrep jongi ru kin keo la benrap ka kong Amperin ya karukum trei jong pi haki bin kha ki jong pi namar bangi don kami kita ki agripreneurs kita ki nongrep ki baladon rengkat pat kanang ka start ka puli kadang leting i perkhat ba kan mahashibun na dagile eta nang tangi yo banya keren shushu syapang ka fokus namar baki babon ki farmers ki yo i ba katu ka fokus kalaya rap shibon yaki bakin don ya kataka pisa na ladi te katurungi layo anle nang tapade kani ka PM Kisan scheme ka bon bahaki kanjene ki kanjang baki kini ki farmers jungi kim yo bakin increase ki to ki ya kin numbers hakatu ka man apply ya kani ka scheme ngila ong ba to ngila thok no sya ka sarkar kami ban pet ba katukat ni ki kendon jong ka PM Kisan scheme kam dai shu ban long kum balong ban shwa batang ki badon jaka ki la ban apply namar pihak ayu ya ka jaka ka putar jo pite ka government jungi menta kala thok sya ka government sya sarkar kami banyarap ini wala kataru ni don arlak khabai hajar tam kita ki farmers ki don registered under the PM Kisan scheme tinang tangi yo banyak keren syapang ka kacing pelat kloy ya ka pisa sya kinong rep ki bachelor ya kacing thung ka jongki haku slap pat haka ayom kal air ka slap kanu ai ti ya kataru ila increase ya kata ila pa ya ki disease Honorable Chief Minister daladihi ila le ekata ban ila la ban le ekata hakarukom kubiang ka state jongi ji shisha kala sedang saban wan lam no ye kijing thun ki babunjan ki ong hana ba ka state jongi kalong suitable ban thung ki katukat ne tbi ki judging thung de ye kitaru midang krekot bat midang pule bat ni kwa ban pet ba ki kon samla jungi kinang ya shim banta shushu ha kita ki agro industries ni kwa ban pet ba kita ki agripreneurs kin yo ban penbha shushu ya karukom rep karukom riam karukom thung rukom songtho ya kanu ka engagement kum kinong rep tinang tu pedeng ya keren ru ya ka ngimsha shu mentang ngin action namar ngila dep form te ka committee jungi kalalong in operation and we will take punitive action break ki farmers ru ki di ban tip bala da pi ya ki mar ki jo pi ki nong di ki ban pet par pa pi biang ye ki tu ki mar ki jo pi kabhabo pi khot yo so sal jong pi number 2 ban yo khot number 1 tang nalor apdeng bade udon number 2 number 3 number 4 the give and take awareness mentangin le officers menengila I instructions kindit na po Jaintia Hills nre kituru kila ay jing mutshibon nila yo kren siya pang kumnong ni don kamban pengklanya
kamay kaji jong nong rep nilayo ruban ya kren kuno ba ni don kam ban pet ba ngide ban penklan ya usembay jong kinong rep pindapet hakaliang jong kajing penmi sembay ya upan ka state jungi at least kalale shibun kikam dakabang ni penklan shwai ya utenrai jong upan bat menta menhakaning inang yawan na po apa shalong baduan wal chief minister ngiyui ruba kipan kijat lala mentung ha kejala kejungi udon utau pan saw udon utau pan chips udon utau pan babam jinta ti kata kadai ke bangi ngis ngongi don kamban lej ti ka Central Potato Research Station kalayarap ikinong rep nang tangi layo lej ru syapo kerdem kla hang turu ngidon kawai ka research unit ka ba tray ba ya ka kam bad ngidon kam banyarap ikinong rep hangta meneng layo ya keren bat ki farmers bat kinong rep halor kata kajing don kam kajongki ban ong ba tongin penklan no ya kajing thung no ya utet mushroom ki priu jungi bonsen ki bam tet napo klau ban giyo iba kalong dangerous si ki pajba bakin bam lumari utin tin rengiru ngidon kata ka weather ayom ka bapiang maha bangin penklan ya kini ki chat tet ki baper ki button mushrooms ki oyster mushroom ki chat mushrooms ki don hangtay mentangi don ngiya kata ka research center jungi ka ban yarap ingi namar ngiyo iba ka jela ka jungi kamtam lay shalor kilum kalong very suitable ban le ye kitu ki jan jingthong ki bala ban ai kamay shibon ya kini ki nong rep ki jongi tinang tu pede ngiyo keren ki farmers ki ong let's see la don kam ban don no ka kerja policy namar hak state ke jongi ngim padon te kanu ka telong perkat pindon ke telong perkat pin perkat bimla ti let's see mansuong policy tharai ki previnong saka agri policy mo dam kam ngin shu thau tong ka policy dam don kanu ka action pede kanong ka babakla shibun ti ngilaya perkat to ngin ya pet lang ya kataru namar ba kajela kajongi kajela ka ba kajing shisha na do popor menon ngi dei bet kinong rem ray gidon kampan fokus no ban pet pakinong rep kintre ban lej pai sha umok kiu te ka khobor ka jong phi sha ki pa ba ka jela narwa bonsin la ju shamba ki brig wal khet ni tit klaw bonsin ki yap ki stom na kata daw ngin kiar ban bam yu tit bangi khet na klaw namar bangin tip ubolong kumu tit ray menta ka ju kacaka kala man engage no akini kitit mai pindapet kayo ka hat jungi ngila biang menta ngila don ki 5-star hotels ki bawat ki chur ki ba long organic ni hapet pa ngi thung biang yo tu u kajor u bolong organic u kubi u bolong organic namar ba kumba piyo ihi kanu kajingmi kabawan na katenrai na kastit na jong tada ka kamrem ru upat ba udi ban support gidi ban support iginong rep meneng yo ya kren ru bala don kam bangin ya shong no hakal kerdam jong chief minister menteri rang ba ban pensange no katukat ni kini ki jinglum khajana sharum shaneng kan iru kala penyap ma ya nong rep ti hadu kan nongin la ban le gim tip tamangin sa persyang ti menne kadi kasin ka peningkong bangayo shong but kini ki farmer groups ki farmer corporations ki bawan na ka Khasi district but ngala kamen shibun ngakermen bangi la bantay nang ni shakman hikai shushu ya ki nong rep bapim don kam ya dawai ban long bi ya gichur pidon kam ban shimno ya ki practices ki baba kum kata ka manure organic manure ka ba piyo hi naka per ka jong piyo naka yeng shitja ka jong pi
Ti mentang iya ketu ke practice ke bangila lek ketu kat ni mentang kala senang berbahaya kerep keriang. Ban ni kermen bangin nang la susu. Ban wan lampat ya ki bio fertilizers ki panumpen snail. Ne pen damage ne pen julor. Ya kata ka kendau jumi. Niyok keren syapang ki katukat ni teli kita ki jing thung jing thep ki ba midon kam ko kani ki kunungin penbahaya usok mentra pun bha ka jing mi usok mentra re kini ki snem ki bala dep kala don kata ka klam ka kata bahaya ka ya ka jing la jong ka jing mi jong usok mentra te merta again ka government kala le ya kata ban impact ya kum kita ki jingpang ki bawan ban telep ya ki kum kini ki jing mi timene ka jingelang jonga bat kitu kinong rap kala ayanga sipun ka cingtip ngala sungthu ha ka tukat ni kita ki jingdon kam ki joki laya crash pang sansar kumno bangi don kam ban pet ba ka marketing board kadai ban pikir bahaya ka jing sya ya kita ki nong wan thiet sansar bakin decide amaki ya ka cost jo sansar nang ta pade ngila keren sepang ka crop insurance ke government jongi kan perkhat ta banyarap susu ya kataru ti ki babun kita ki jing keren bene bat ke bahak matam ke ba menengi ya keren bat ki nongrem kalong ba tongin ya pikir bahabang ni thung ya kadu ke jing rem peju ban kersan lem ya kemariang bandang penjulor ya kamariang man pek ya kata climate change man pendan kam ya ki seeds ki balong ki babha bat ki badai nalade ki pun jat pek kumukrai millets mentangi li pai su millets ki babon ha gitu ki original ukau kurai ni yu isu ya gitu ki jingmi ha kapor mensuangi don kampan support kum ke sarkar bat ni persyang ba kini berkhot in la banle ni don kampan pet bangi protect ya apa jasulia mentah ha kapertai bro sodong piyo semua kata sticky guys to shall we support ki punjat kum kita ki belong original ya ka state ki jumi ka don kata ka jing tok hau ko ba pokaro hensu ki ong tau basmati bang tam these are few things ki bangiyo bani kren kat ngadang lech ki districts ngandang lum ya kare ka jing tip ban ngakarmen bangin la ban pet bahaya kani ka kam ban ngin yerle kat bala ban pet bangi invest na ka bentaw nong rep